megalayapost.news. Kipulit ka sa West Castles District, kilayo ban kem ya wayu brio ublasya keno don kti halor ka jingyap jong ka way ka samla na mo karwan hadu bakan da shimno ela ka jingim tang na kada ko jing penting bat berngem bersit ya ka banthat ya kidur bat video shimet jong ka hakirun san social media katkum ka jingi tu superintendent of police ka South West Castles uba ban rap lang jerwa laong bau tayu brio ublasya kem uday ubalatip kerteng kum sachin nishan arpo arsenam kerta hadian ka jing tokit ka babnya jong kipulit na ka ijahar bala ujor da ka kong bala penhun nongrum ka badai shipara bat katay ka samla ka balaklan haka ijahar loong bakatay ka samla na mga korwan kalayap da kabasdian pasi haka katkanday tarik uyayong haka por kumbahan riu siteng e janmir lakano bakadaw kubla panlong ya kaban shim ya laka jingim kaday namar bakala sya blackmail bat sya barngam haus sachin nishan ubala barngam ban pelat pa ya kidur bat ki video shimet jongka lingba ka WhatsApp bat Instagram. Hadian balayo pedang ya ke ijahar kipulit ka makorwat woman police station kila register case bat sedang mardor ya jing tokit ka babanya haka jing tokin kipulit kilala ban budin balab yaw tayu bri ubadai na surat district jong ka jala gujaran kumta ka kenhun kipulit na South West Castles kilala sa gujaran bada ka jing trelang bat superintendent of police ka suran lambat kipulit ka palsana police station kilayo ban kamyo sachin nishat haka arpulai tarik ujaliyo haka por kumba arsiteng no phaisngi bat utoy samla ulapla bo dai mau ublale ek dei ka kam rengkat kisaki bat kimisi ki bola pha lingba ka WhatsApp ban nakaliang kipulit ka South West Castles kilawan ra no yaw tayu samla sa megalaya ban penlong susu ka jing toket bat ban lap susu ya ka jing shisha baro ki baye dei bat kani ka jingja haka kat kendai tarik u April arjar arpun rio ngiyo ka FIR ne ikong bala penhun nongrum ibedei ibasa makorwan ba kadon ka jingja wasungsi bai para jong i shimi ka jingi melade i commit suicide takaba sedin hidaka jan hakam rajong i kata ka jingja de hakapor riu steng menmit and kadawi batai beli bai ai kani FIR kadai na kadawa ini victim ilayo siyo pangi ong ka blackmail ka kacing pen tieng pat kacing pen pen mai i ba lada im keren bat uniu accuse uniu suspect tu uni pen sapriang gidur kiba long private ba jong ini victim naka WhatsApp pat naka Instagram te marchinyo ai hekani ka FIR ngila register hekani ka case kali ka Makorwat Women Police Station case number 4 2026 haki section ki repair ke bayadai bat ka voyeurism ke badai bat ka voyeurism kamot kum ki priyo ki ba karukom profession dur you kamtam ki kinthei haki chaka ki bam long ye ki bangi ong ki private photos ki badai personal ba haki chaka na la bandai digital ro kamot naka diang ka phone ne yo i hakino kino bangi ong offline ro ba fendi i yaki ba kliang jan ba bagi long makim tip mono badon nang ta fi oban chondoriki ta kita ki section bat ka IDA ka ngila yulang hangi bat ka abatement to suicide ba lapen force ini victim ban commit suicide ke investigation ka sedang ana kapor mengila ik investigation ni pet bahai ka phone ni salap ba udon uniu suspect ubala pha kita ki ba upha kita ki dur bo record ki balong private ba ki dur ba ison ni victim ba ipha yu nang ta penting i uang ba dalada film keren bat nga lada film continue hi pa film ya keren bat nga on ya full bat nga dengan pensaprian gini borok ki dur ki video syaki bahim hasam jongfi then labun ki voice message ro pha nang ta ka normal message ro pha tingin da yo ba ban tri suni bril ngilap ba ude basa kata ka sinong ka bagi ong ka Ambedkar Nagar ka di na UP te tangba utrai pada hajan Surat hajan Gujarat tingin da la confirm ba ya ka location jong tingi yo apan pha ka team nang ni ulet investigating officer Inspector JP Lakyang but Inspector Kamal Thapa but armut ki staff ki cha Surat Gujarat hak arpo artarik tenang tu pat la ka jingarap jong USP jong ka Surat nang tapat ka Palsana Police Station haiba kanika jurisdiction bakaya usa uniu accuse taka sinong kerteng ka Palsana nilayo apan kem uniu
suspek ukurtengu Sachin Nishan ubari aku Arsenal nang ta hakmat jongi hakmat ka tim ula plahi budi mu bale ka phone jung urung ila yo ban ong man sis te baro ka to bo pha ka download ang ta phone te ila yo pada bangi ong ka transit remand naga code apo surat yo ban wan lam yu menta kasing te menta kasing pada ila yo ban produce yu code na tangin sapan polis kasri pada ban toket bah syuk ba meno ring kumno upay kendo ba ini ini victim nata you know de yo la share syuk ki bro tingi nak liang ka polis kamtam nak liang ka office jong superintendent of police jong ka makurwat ni kwa ban kentu ya ba ro ki pa ba angni kamtam ki samla ki ba yo makiro menta ki ngat kum gini ki case bangi ong ki online harassment yo dan mono ba pendik ba pensmit iki neka blackmail neka cing penting bangi ong ka cyber intimidation ya kadai gano ka private bangi ong kadai personal photograph nego video jongki te mde ban skap jar mde ban chu set code ala di ne mde ban shim hadu kata kaput ban ong ban shim ngajing imla jong te ngi kwa na mari video ban chu thu ba kini ki offense sisa ban blackmail kadai ka ba long serious ba ka offense and ka punishment ro ka ba ba ka ain thamai te ngi kwa if ban wan chakman pentip yangi nakaliang ka district nakaliang ki police ni kloy be ban yarap yafi nang tangin pet kat bala kumno ba kitu ki video na ki photo ba kinum sapryang shuno ro whether online ne whether offline ro ki bon ha kini ki police assistance kini ki helpline numbers kum jong ka police ka 112 jong ka cyber ka 1930 nak benta barok ki kinthei ka women helpline ka 181 ka district police control room jong iro ka phone number kadam la ka jong 8415886486 gidon so ka mental care helpline ro lata fi so ba fim la shu ban set ala de fi tieng ban lech ki bahing ba sem so ba call ha ka mental care helpline ka bade 14410 ne jong ka district ro gidon la ka jong ka district mental health helpline number ka bade 9612889267 ja kum gani Soba pentip ini nang tangin lekat bala nak kaliang polis mangin yarap fi Megalayapost.news